Kani ketika Pati CCTV. Ka United 11 Cricket Club kelara biang yang kenam lado ha kelempung yakop lek kai cricket jong ka Super Division Cricket League 2017. Hadin bakala pelim no ia ka Kenhon TNT Sputnik Cricket Club. Lingba ka Super Over da Aran ha ka jing kon ka bralong ha ka lai trek mentau benai leber. Kani ka jing yakop lingba ka Super Over kadai ka sien ka Beningkong ha ka Shillong Cricket League bala penya da ka Shillong Cricket Association namar kampat ju khamja koi khamtam ha ki final. Kani kadai ru kasien ka bakhat nyau ye ka Kenhon United 11 bakan yo ban bat biang ka nam la do ha kani ka je kon ha kani ka sni wat ka Kenhon jong ka Sputnik ka bala tiet ning kong kala ban bo ye ka thong hadu arspa ran bat sha pan hap shipo wicket ha ki lai phundai point sau over Henry ki nong tiet ka United 11 kala ban panya kha da ka bakamai arspa ran thek bat sha pan hap khundai wicket ha ki sau po over ha ka bau ba Gideon Kharkongor ula tiet san phoran bat ubabru pasa ula tiet san phu aran da kani ka je kha kala pelong yang kibor penya ban penya kon da ka Super Over ka ba Marcy Over badai hang ne ba ka United 11 kala ban job da Aran persya ya ka Sputnik ringkat ka trofi ka Kenhon United 11 kala khorru ya ka kusnam da ka pisa ka bakot arpusan hajar tingka kat ba ka Kenhon Sputnik kala yo ka san hajar tingka ya ka na man of the match ka ne ka sin la yo da bablu pasa ba di kusnam la sam lo president ka Shillong Cricket Association unaba bata charji ringkat ki wede ki khot jong ka Kenhon. Kani ketika Pati CCTV.